kalong ka iting ya ka bangin hap hagakti ulay ba im kalong sisya ka bama ka iting ka isirkay tadi taw no ubriw ubile PYRSHAH yaw jisu ka jim jo kan jot ang ni kapsay tang mauun jot ubahap alor to ma ubahap pi ubriw la daw hap o maure undi bu maun paj udi ubriw ban pra ununo bile PYRSHAH yaw jisu ni ubriw un paj un pra un jot badam tang mau ka yin ka sem jo ka laban jot but kani ka day hakaprithai la daw ubriw hap ujot but hakaprithai ka man sawan ya ka ba ublay un hap sunan halor jong kajing bitar ka joblay kan hap sunan halor jong but habaw taw mau hap sunan halor taw ubriw an kunwet jin yo ang ting joblay but haba ka jing bitar ka joblay kan hap taw ubriw lakot sunan madap na ka sngo ublay sa isien na kapor mentay ka bangayo ben sngo biang ya ka ni ka ktien ka joblay shapi ngide ki shakri ki joblay but kum ki shakri utray ong i kilat yalap ya ka gospel shaki ben rio baro mde ban yalap tang sisin arsin andre ban yalap ya ka ni ka gospel tat ado ka sngi ka jingwan ka jong utray tadin ta daga ba pen ko ngo ya ka ktien ka joblay klemfil man la ka sngi ngiyalap ya ka ni ka gospel shapi namar utray upa ingi ban yalap namar bau kwa ba pipin yo snow but yo snow i ka ktien ka joblay but aba pio snow i ka ktien ka joblay pio i ka jingker ku pio i ka jing thamai pio i ka jing im pio i ka jing pin kala ha ka ka mensim ka jong pi mar utray shim lawan ban pin kalan yam you know and ray lawan ban pin kala ya ka donut ban pin kala ya ka jing im tading ta ka ktien ka pin kala ya ka jing im tading ta bang yo snow ni ka ktien ka joblay ka jing im ka jong hi kalong ka jing im ka ba pen snow ba yo blay habang yo snow ka ktien ni bot ini ka ktien ni yat ka kum ka ni ka ktien kamon ni yat ka kum ka ta lenti ka jong blay but kat kum ka ta mon ka jong u but day hang ta yo snow pile ya ka ta fi pen snow ba yo blay but day ta mo ka lenti ka jong brew ka lenti ka jong blay kim ya day but ka donru mo sa ka jingmut ka jong blay ba ka jingmut ka jong brew kim ya day kumong ka ktien ka jong blay ni Isaiah san pusan kini khat ba pra ba kendai today time habang yai ka kum ka lenti ka jong blay yai ka kum ka jingmut ka jong blay ta ka mut ngi penso ba yo blay but kum no ngin yai kum no ngin mut da ka ba yo snow ka ka ktien jong blay ki brew jonga ki sakmano ki jot no namar kadait ang kajing bom tip te bon ki brew kim tip ya ka ktien ka jong blay ta ka daw ki yat sakma ki le ruma ki em kumbaga snow day ki hinray kalong penban ka ba PYRSHAH ka ktien ka jong blay today tang ikren yi ka ktien jong blay kat ni ru ka daw kalong bahaga sgi jong ka jing bishar ba blay bishar ya fi ba bishar penrem ya fi hinray ba penksan ya fi namar ba pila yo snow ni ka ktien but aba pila ko ngo yi ka ktien but aba yai kat kum ka ni ka ktien but yai kat kum ka ta ka jingmot ka jong blay but kum ka ta ka lenti ka jong u namar ka sapoy bi ka por jong ka jing bishar ka jong blay ublay ulabo ya ka sgi nagabenta ka jing bishar tading ta ko aban ong ifi ka sgi ka bamenta ni so it palat ya fi ta daw ngi ai bangi ai ni ka ktien ka jong blay pinyo ya ka jing bahan nagabenta jong pi pinyo ya ka jing karku nagabenta jong pi ndai nagabenta jong no ru ngim yo anong ai ya bangi alap gumni ndai di mo pikin ba yo asngo ba pio ya ka jing karku pio ya ka jing mentoy pagkata kalong habin yang ka ski jo bicara pin snow kamen ado kata namar pila yo snow ka ktien ka jong blay dai inda ktien jong blay ka ong ba puli ka sam si spa kat kendai ka khot si spa san ka ong ka ktien ka jong me kalong ka sharak aki kijat ka jing shaya ka lenti tadi ta bang idon ya ka ktien ka jong blay ngidon ya ka ya kata ka jing shaya ki kijat jong ngitip hangno bangin po hangno bangin ya kumno bangin ya bat ka deru kata ka jing shay hay ka lenti tading tam nga ay ngo yo blay ka nagapor ka bamenta ya ka bang yo pen snow ba yai pen snow nagaktin ka jong blay nagabenta jong pi ba pinya haga ta ka man ka jong blay pinya ya ka lenti ka jong blay pinya ya ka jing perkhat ka jong blay pero blay ulong kung kupa ba beten ya lagi jong kikon lamar kum kikon ngim tip ban ya kum no ngim tip sha engin poy ding ta bangi ni yo snow nagaktin jong blay ni ya ka kum ka jing shy kum ka sharak ka bangi yo tading tang ngim yat bakla ngim sto bakla ban ngin yat ban perso ba yo blay bading ta ka jingger ku ka wane ka jim ka jongi ka ktin jo blay ni ka pol nga kwa ban kran ka dei na ka wi ka benta ka ba
Sngo syirkai, kaba sngo ma, kaba sngo tria maduk kata-kata. Bamday bakren du brio mo, kani kekentian kadai bakren du Jisu. Tadi kita habang apuli ni kekentian ani. Tadi kita ngasunyo jingkar kui ladi bang sngo ba kalong jingkar kur ya pi kani kapor menta. Bagani kadai naga gospel ka jong Lukas kani kalanong ka ba arpo. Kekentian jong blay ka ongkom ni. Ti haba ula kmi shan yaki ula ong. Kalong ayu kani ya ka balato. Yau mau yau baki nongtai kila kentat yau ni lapelong ukli kadong. Ubriu baro obahap halor utau mau on penkain lengkot lengkai yau. Henry jar hauta baun yo hap on penwet jin yau. Kani kadai kektian ke jong blay. Kektian ke jong blay u Jisu ukren. Uong kumno. Uong mau ulong utau mau balasyak kentat. Sisya ki breu ki kentat yu Jisu. Hagapor bulas dang lay ke jing syakri ki kena ki ang bau ni udan yau Beelzebul. Ki ang bau ni udan yau kesuit rang ba. Ki kentat, ki kenya do kata, ki nyau do kata, ki kena do kata. Ki ang bau ni udan yau kesuit rang ba. Ki kentat ki breu yau Jisu. Bat ki kentat haduk ba. U Jisu poisonan syaduk keding pena. U Jisu udai uta. Umau ya kabala kentat. Henry la penlongpat yau. Uta ukli kadong. Ki breu ki kentat. Henry ukpa ukentiu yu. Ban long sendan ukli jong kadong. Dai haga kerteng u Jisu pat. Ngi i bagi kok siu borok ki dam krup. Barok ki telik ki pla. Bau Jisu udai utrai. Ka Bible ka ong namar bau Jisu ula kongo. Finda pule kata filak ban syam na Filipil nong maar kot kendai. Namar bula kongo kum tau ublay ula kentiu yu. Ban long halor ki ke barok. Bahaka kerteng ke jong Jisu. Ki kok siu borok ki dam krup. Barok ki telik ki pla. Bau Jisu udai utrai. Tadi ta ki breu ki laban kentat. Henry ublay bu ukpa ukentiu yu Jisu. Tadi ta ulang ma uklik kadong. Bat pintip ya kata hoi. Baki breu kim itu yu Jisu. Henry ki ksut ki itu yu Jisu. Ki ong medai ukris ukon jong ubah klik tam Kita syepting. Oh kita ki ksut sisya. Oh ki yu Jisu kita kenyori. Bat kita kerpat ru yu Jisu. Mar kitip day tangu Jisu. Ubadan kabor ban bread iki cedu jok. Bat ban penjat sunan yaki. Kita kerpat kita ong kumno mewan syai kapor ke jong me. Tading ta kita kerpat ki ong pa no ngish kita ki seniang. Bila ban syam ya kata mo na Lukas nong PRA ka dekat ka balai Potternettv. Bagum ta ki lidrung ki seniang. Tin syau Jisu la de man pa ki syadu jok tambah kampat dai kapor bau Jisu pa ki syadu jok. Ki ksoi ki tho ki nget ru bagi knyori. Tambah Shillong ki nget bau dai utragin. Ki nget bau dai kon jong bakli tame. Ki nget kitip namar bau udai. Usim ki sim utrai ki trai. Daga basungusi bagi breu kim itu. Balai kim itu namar bakim yo sngo bha ya kaktin ke jong balai. Tadai ta nakaliang jongi gi pen sngo ba yai pen sngo. Ngi ai bat ngi ai a ngi sam bat ngi ai sam mi kaktin ke jong balai. Kanang daga ba yo sngo bat daga ba yo sngo ba pin ngai. Kaktin jong balai ong ni bagi breu ki la ban kentat. Reu balai kentiu yu bau long kli jong kadong. Bau Jisu dai syau kli. Bala ai ke jin sen syar baro hu. Ba maun sen syar. Nabam cekut syabam cekut. Tading ta kani kesngi baka Bible ong syayang ni. Bu Jisu ong ubreu baro ubahap halor tau mau on pen kain lengkot lengkai yu. Uno bilek PYRSHAH yu Jisu. On pen kain lengkot lengkai yu. Tading ta kesiti ke jong Paul si korin ke nomor kat reu kot ar ong. Uta ubam it yu Chris. Uta ubam it yu Jisu long balatim yu. Ani ka basungo ma ba. Long balatim anathema long balatim. Maranatha utrai ula jan. Ban le kumno ban penrem snon ye ka perthai. Tading tam ngakwa ban ong ifi ka ni kesngi ka bamanta. Ngimlong ban yele PYRSHAH yu Jisu. Upol uyele PYRSHAH ya ka balang ule PYRSHAH yu Jisu. Hagal nong ka bakendai ka dekat ka basan ngi ina ki kam ki apostol. Ba upol uong melong uai. Bu Jisu ong along u Jisu ba me penstamben. Berkalong ka ba ya me. Ban yele PYRSHAH, ban kenjat PYRSHAH ya ki ding tendung. U Jisu ulang kum kita ki ding tendung.
Kenjat mong yelade, kenjat jot yelade, kenjat mensaw yelade, la ban yapru, la IALEH PYRSHAH bat ujisu. Tading tam, ketin ke jong blair kong stisi Nongkhryiem kani kalau nong ka bispo, kuan plan dir khot ba arfu ar kong, hatung ipin bitar na yu try, hatung ilong ki bakam klan ban yu. Tading ta bang IALEH PYRSHAH yu bleng ipin bitar yu. Hatung ilong ki bakam klan yu. Kan mau ni ka wai ngim don bor bin IALEH PYRSHAH baru blay. Kalong ka bama ban IALEH PYRSHAH baru blay baga ketin ke jong blay ke krani ka tanah ke sti Hebrew mong ihang ni kani kalong kabas ngoma hado kata ba ketin jong blay ka ongkom ni kani kalong ka ba khat ar ne khat bar khundai ka ong ni ketin jong blay. Namaru blay jongi ulong ka ding ka ba bamdu. Mlong ban IALEH PYRSHAH baru blay namar ulong kading kababamdu nga puliag ni kapor na Hebrew nong bispo kini khat life way ka ongom ni kalong ka biiting ya ka banhap hakikti ublay baim kalong ka biiting ya ka banginhap hakikti ublay baim kalong sisya ka bama ka biiting ka bisir kay tadi taw no ubreu IALEH PYRSHAH yaw jisu ka jim jo kan jot ang ni ka pertay tang mauun jot ubahap alor to ma ubahap pi ubreu la da wahap o mau de bu maun pat ude ubreu ban pra unu IALEH PYRSHAH yu jisu uni ubreu un pat un pra un jot badom tang mau ka yin ka sem jo ka laban jot but kani ka dai haka perthai la da ubreu wahap u jot but haka perthai ka ban sawan ya ka ba ubreu un hap snan halor jong ka jing bitar ka jong blay kan hap snan halor jong but ha bau tau mau hap snan halor tau ubreu an penwet jin yo ong keting jong blay but haba ka jing bitar ka jong blay kan hap au tau breu lakut senan tu blay ulong kum tau mau pila ban kren pila ban ong yu kat ba ong henry ujisu ki ulong uju menin mentas do ki bam jukot ki breu ki la ban kren ben u ki la ban ong ki tien ki ba PYRSHAH yu lani ki ban kren kum ni kum tai ki la ban ong kum ba ong kini ki parsi ma udan yu tau soit rang ba ujisu ki namar ba udei ublay ki henry day maki ki bajot day makiken ki basakma day makiken ki balwet bala penluet ya kiken bat haba ka jing bitar ka jong blay ka hap snan halor jong kiem luet snan jin tadi kita kalong ka ma ban IALEH PYRSHAH yu blay kalong ka iting ban hap ka kti ka jong blay bo im tadi kita ngakrpat ifi ni ka singi ba menta wanam sarong tan ban IALEH PYRSHAH yu blay ban IALEH PYRSHAH ka ktin ka jong blay spen ka ngo ba spen red ba Shomi try hoy maang try hoy na ka ngo pen red ba spen ka ngo ba ina ka ktin ka jingim ka jong pi ka along ka jingim jong ka jingker khu ka jingim jong pi ka along ka jingim jong ka jingmen toy fi suk ila di fin kemen ila di amar ba ka ktin jong blay ka krani ka tan pen kan ma ba ka dekat yones kan long balai dekat lai pun riu ka ktin ka jong blay ka angkom ni utau banget au khon udon ka jingim bam jikut utate bam ka ngo yau khon onom yo ka jingim men re ka jing bitar ka jong blay kaya isa alor jong ubam ngat ka jing bitar ka jong blay kaya isa halor uta ubriu tadi ta ni ka singi kwa ban ong ifi what ai ba ka jing bitar ka jong blay kanya isa halor jong pi wanom long kum ta ki khon jo ka jing bam ka ngo re ki bak ka ngo ken ini dua ni ka pormenta ini dua wonom IALEH PYRSHAH yu jisu wonom IALEH PYRSHAH ka ktin ka jong u ikran ka ne kena opinio tip ya ka jing shisha opinio ya ka jing shisha bad ya ka opinio le ro ka jing shisha ban pen so baha yu jisu bad ya ka mon gi jo ini dua ni ka pormenta try nga ingo ime ko pang yu sngo ktin ka jong me babla pen sngo ko try namar ba mi it palat ini ki khon ki jong me memman ki bikin jot no try memman ki ko kan rat try bikin PYRSHAH kata kan nurok ka kso try na do menta ko kan rat na duai men kini ki khon kinam IALEH PYRSHAH shi me lekin pen red kin pen ko ngo bikin shapting me try ai bikin shapting ino no lekin shapting tang me try tang kata medan ka bor ben pen jot ki ko kan rat medan ka bor ko kan rat try ban bread sha kata ka punggading try I begin shapting me ko try begin eat me na marmala eat polat iki ko try mar try la kim eat me mentalong balatim iki ko try ong ktin ke jong me try but shisha blay ha gasingin jo ka jing bishar haba ka jing bishar ka jong me kan wan hap lor jin ki ani ka tali tel alwet jin ong ktin ke jong me try mga duay nga ku ni ki kon ki jong me dum da gasingin kin shapting me kinom le sho
ya kai bu ki jule kinom le kam kai bat me ko trai kinom le kam kai bat lo ka jong ka jing em rekin shim serious ablai kin shim khia ya ka ktien ka jong me bat ya me te trai kin it ya me kin ship ting me kin shakri ya me trai hado ka singi ka jingwan ka jong me kadwai ka khui fi ba andwai ka khui fi kong wat nom le sting shot na du mentan mar ka jingwan ka jong trai ka la jan IT no elde priang si sai trai ka la ka bomot ino gi jong ne ka perthai wanum kemen ni ka spa perthai wanum kemen gi subha perthai wanum kemen ngi dagi eki batang spor reng kwa abanong fi kemen kan ban pen smob hayo jisu kedua nga kui pi kan ka sngi hagerteng u jisu nong penem long balak kui pi long balak kui ki kon ki jong pi long balak ku kan la pi shikri u blai ba om tang pi ka ri ka jait ben riu kan long balak ku hagerteng u jisu ngadwai amen amen try ka kui pi in say shambyang la shai ka sngi tuai bo pinang yo bor man pesno bahai trai len ta ka buram jo amen